Angu yo blay, nama ke jingker ku bagi jenon kat ke jong blay yang ngapa di pilang baro. Hakani kapor ngakok wanwan ra ya kawai ka kubor ka balengkot bah. Ha ka bai dai bar ka jingem ka jungi ka bamal ka singi. Ngayo I bar ngaju yo sko na kapor si kapor habang ayat sharum machaneng. Syapang ka jinglong jingman jong ki long ying long sem ha ki di ki singi bar ki por ki bamenta kerpang la kham tam ya kita ki rempe ying Kristan. Ki long ying long sem hakini ki sngi manta ki don hapreng ki jinge ki don hapreng ki jingele ka long ying long sem ngalaban ong la ringi pe chisen pe daki khmat ki bakin jadok ngiyo I ye ki jingger khu ki jong play yi ya ka jingbet jingbyang haki kam ki jam ki jong ki ka jingdon jingem ki long ying ki jong sem ki don ni ka buram ki long ying long sem ki don ni ka spa I ka phau ki don ni ki benta ki ba phero phera ka jing do ha ka jing bakin jadok jo ki ha bangi pet ngela I biang ya ki Andre hakabakum kita ki long ying long sem. Ka don pat ka thma ka baman ka singi. Ki long ying long sem hakini ki singi labang ki dap da ki thma. Ka jing bom ya tho jing mot. Ka jing ya pat, ka jing ya shon, ka jing ya kadokti. Ka jing ya keni sbai. Ka jing bom ya tho jing mot iwei. Mo hapo jong kata ka long ying haba ka spa ka buram. Ka ba ki brio baro ki ya buram ya kata ka long ying le si. Hari ka baskosi ka long ba. Ka jing sok jong ka kam don hapo jong ka. Nginya ti ya katau balai bakini ki long ying ha kini ki singi menta kim don ya kita ka jing sok hapo jong kita ki long ying habangi pe la ong ba ting ting ani ublei la kerku ya kita ka long ying pet ki kon ki bet ki biang ki kmi ki pa ki don ya la ka jong ka kam ka jam ukpa le se upen bet pen biang uyo ya ka ying ka ba he ma kita ki jing geli ki bangi yo I ki khmat do har ki khmat ki bakan sim kim don ya ka jing sok ka shisha Kim don ye kajing long kawai, ki don ye kajing shrot na kawai ka singi, kat teng hateng la I kumba kata ka long ying long sam kat bakan pat kan parano. Day na mar kawai ka tau ka bangalaban wanra akan ka por kat kum na ka tin ka jong play. La de pipuli na ka jingroi sam ka nambar ka bashispa ar kunyo ka khot ka banikong ong kumni. La da utrai te ka ying, ki minut leno ki batay ya ka. Kata ka di ka daw ba ka ba kraw. Ka daw ba daw san ba balay ki long ying long sem magini singi ki jot ki pat ki pra ka jingsuk kam don. Day na marba ha ka jing tulot jong ki kum ki breu. Na lor bo bleu la kerku ya ki kam ki ti ki jing troy jing ta jong ki. Handrai pen ban ki la sakmano. Handrai kata ka long ying ka ba ki tay. Ho ka ka ying ka ba heng laban ong. Handrai ka jingsuk kam don na marba ubleu tay kata ka ying. Day ubreu ubratay ya ka. Day namar bangila overtake no yo play. Hajing sisang ina ailan yo play bun tay kata ka long ying long sem jongi. Haragi tay no dalaga jong ka sangtit ka ba pop ka jongi. Day na kanika daw. Day namar bangim ailan ba ublay ulong ukli jong ka ying. Day bangim ailan ba ublay ulong utray jong kata ka ying. Day ngan ai da bangim ailan ba ublay ulong upedeng jong kata ka ying. Bunsin ngiwa ik tu frame haki ying ki sem ki jongi. Barang oh Christ is the head of the family. Tambah ka jing shisha ukli ublay umlong ukli jong ka ying lalu ujis kurs umlong ukli jong ka ying namar ngila yat hala ka jong ka mon ngila yalam hi ngila te hi ka ta ka ying kan mau ka tin ka jong blay kong leno ubate ka long ying leno ubat to bri pe ya ka nong ba lalu ublay umpe ya ka menta ngamong batang ka thma po ki ying kisam hari ka thma na ka wi ka shnong na ka wi ka ri ka jing ya snam ka jing ya ki thma ki ba pher day namar bo ble tay ya kata ka shnong day namar bo ble tay ya kata ka ri day namar bo ble tay ya kata ka long ying day na ka di ka daw baki ki baro ki cha kom shi banta ka jing tunjo yo brio bakin ailat yo blay ba tay ya kata ka long ying ba sinshar ya kata ka long ying ba yalam ya kata ka long ying wan ai ba ngingin ya haswa jo blay ande to ai bo blay ya haswa jo ngi khnang ba kata ka long ying ga ba ngingi tay kanam long ka long ying ga ba tay halor usya Hari kata ka ying ka bangingi tay. Kalong ka long ying ka bangitay. Halor umaw siyang waskam. Bateng ni perkhat kumnungin le kanang ba kalong ying wasam jungi kan suk no. Kata ka jing bomi sutu kata ka jing kanan kata ka jing shun iwe kan jano ka jing suk kan wano. Niwat kilat kilenti na kani ka perthai. Da ka spa ngi persang. Da ka jing start ngi persang ri. Da lele rung inom la. Namar ka tin ka jong blay kang bo Jesus ulong ka jing suk. Ujisu Kris ulong ka jingsok. Ujisu Kris uang haladi daladi uang ba. Nga ai ka jingsok te om ko magkapatay ka ai.
ngan pensengo ya kene go ka benta la ringi wat ya kalat na ka perthei ban yo ya ka jingsuk haki long ying long sem ka long ka babakla ying lagi wat ni ka perthei re dei tang na ka tin ka chong play ka bala ban penshai ka bala ban pensko thoi ka bala ban ai kita kilat kilenti ba kumno ngin teipat ya kata ka long ying long sem ka bala pat ka bala pra hakani ka benta upol siki Filipi ong kumno na ka benta kalenong ka basau ka dikot ka ba henrio ka dikot ka ba kalenong ka basau ka dikot ka ba henrio ko wat kuslai yakini ki e ru henre haki ki baro da ka jingdwai ba da ka jingkarpat lambar ka jing aingu to pentip ya ka jing panjong pi shauble te kata ka jingsuk ka ba palat ka jing shampang baro kan ri jai jai ya ka dokno jong pi bat ka jing pot jong pi how Chris Jesu sengap kata ka benta ka basu tenat balingin kuslai ya kini ki namar gidon ya ukpa jangi ba kular yangi ba ba haba pidon ya kijing kuslai wan ya tu hanga ngan weng ya kita kijing kit ki bakya tangba kaong ni tuai de ka donot de ka jing shampang de ka jing sngongo ngin IT hoblay ya de ka jong ka jing ngin submit ya de da ka bagin sha ya oblay ba un long hapo jong ka long ying ba dong ba ukli jong ka ying jongi uday omshu ipa ade omshu imei ade omshu manu hari ukresken ubala ukli jong ka ying jongi ukresken un ya lam yangi ba habangi ngi don yo ukres un pelong yangi kum ka long yosam ka long ying long sam ka ba duai ka long ying long sam ka ba shakri oblay habaki wekin pe ka long ying long sam jongi kinam yo issue ba ipa jong di officer kinam yo issue ba ipa jong di ka spa ya ka burom hanre kin yo ba kata ka long ying ka ba don yo ukres kin yo ba kinong wah kata ka ying itanat ya ka jingsuk ka jingkeman ka jinglong ka wei kata ka di ka kubor kata ka di ka balong kamlu ya ka jingsai ka di ka perthei kamlu ba ka jingsai ka perthei la ring don yo ukres ngila ban le ki baru kresi unte ya ka long ying jongi halo rumau siang kenang ba kadum klam hoi ki jinga ngini kedu ni mata ti ni kata hari ki jinga kinwan ha ke jem jongi kinwan palat ki jingla ka jongi ublei ong tenju yo brio om palat ki jingla ka jongu kenapa begini ki jing tenju ki bawa ki ying kisam kalong yangi bangin nang perang ya ka jingim ka jongi bangin nang yar ki jing mo perkat haki penta baro jongi jingim tangini ki kentien ki ban ka tin ka jong blei ki balengkot blei un yo ban ker khu yang ba dia pi ba kalong ying lo sam bagini oman no ka jing sup jing keman haki ni ki sngi ba ki por ba wan da ka jing ker khu ka jong blei ublei nam ta ka buram ka jong amen